ni la prepare nau happy namar ba kan ni kan ni ka jing prepare jungi kolong ba ni sutu namar kadon hapo ka court kan ni ki issue kadon court case hapo ka honorable high court tika ka ba ni pen crack kolong ba ngi kwa ya ka ban resolve kan ni issue outside the court ni kwa outside the court na daw mi prepare ka blueprint jungi na dong sedong kum no pengin la kum no pengin ong yaki ba abangi relocate ka bamut mdei bangi be lendet mdei bangi le bread yaki se cloud sebetam re ke jemut jong ni ko long ba ni relocate no yaki ha ka jaka ka ba kambiang ha ka ba ka yin ka sem kambiang nang ta ki basic amenities ki ba bit ba biang kata ka deka jingi ya keren te ha on the basis jong tu jingi keren te ka ba kadu na kaliang jong ka HPC na kiru ki apan yang ya ka blueprint namar ba habangi ong bangin settle no outside means we have to have a give and take bagi kini la kababiang nem kani to kladon kijikren la musin la ya discuss dan sedong te more or less la ya dem ata te mereka bedang sa kalong satang ba satang gawe bat kata kalong bakadon ke sakawe ko option kaba nakaliang joki ke kawara kadon kijikren nakaliang joki niki nakaliang joki neka kia kini yang ki Punjabi community ki Sikh community ki take up yang ni isu hang te Delhi ha ba ki le je kenu wadu defense minister by themselves ban kerpat kolomba ladala balai bom ai ha ka defense line te ka na kata daw ngi hadin ba ngiyo ya kani ka proposal ba hadin ba nakaliang joki kila le je kenu syate siapa ki ha apo Delhi ngiru nakaliang romen ngi ong kataru kade ka option ko bapiang la ding yo ne kata nothing lagi ting la tho ngi kerpa jauh defense besar la dolong bala ba un consider kini namar katu persya nang tai hadin ga petrol pom katu kade ka bangi ong ka kerja lum survey katu kade jong ka defense la tika ni i kadon ka vakan plot ampu tina ka daw menta nilai kendu akan yang last time CM bat ngai nilai kendu yo defense minister la ekren te udang examine ingat ja kini kike te ingin persangkar bala la ding yo saya kata let's say kan nang kampen suk susu ha ka ba ngin dot kap su ban aja ka ha ka jaka bingin ai kata saya sadisa po kata jaka government lan nila ban penung kap satai te la long kum ta ne kan nang bahanang ma kadi kata te pi ka kum ba kalong menta ka sakut so hanta ka bangi ngidang ya ap atat la ka di ka defense prinsip kan ong yes or no la ka ong yes then again ini syom biang baki ban ong ba to katu ka proposal tamar ba imat na kaliam jong ka yu jong ki ka community jong ki playa tik lang ya ka issue te batnya biang lang ngir ni ong na state government ni pediang te la dia bagi ong yes ka bangun ngid ship pada ka cakah kata kadai ka ba long dia update dia kadai ka case jong kadai ka ba ka HP ten rai la dalong de kumwei pat la de kamlong la de kalong de kumwei pat ka ba mod katu ka proposal ka bagi phak mangi ka bagi phak mangi ka blueprint ka bagi phak mangi ka long final nama lain nang tam don option shoot